Khublei ïa U Trai. परमेश्वर की स्तुति हो। Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng bathiang tam ka jong U Trai Jisu. और एक बार आप सभी लोगों को हम अभिनंदन देते हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से। Ha kane ka janmiet nga don ka khubor ban ïasam hapdeng jong phi. और इस समय में मेरे पास में वचन है आपके बीच में देने के लिए। Nga ngeit skhem phin pynlait ïa ka por khyndiat ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai. और मुझे पूरी तरह से विश्वास है कि आप अपना थोड़ा सा समय देंगे परमेश्वर के वचन को सुनने के लिए। Ka khubor kaba U Blei u buh ha ka dohnud jong nga ban ïasam hapdeng jong phi ka long shaphang ki saw jait ki briew kiba U Blei um lah ban pynim. और यहाँ पर इस समय पर जिस विषय को लेकर हम आए हैं वो ये है, चार चरित्र के लोग जिसे परमेश्वर कभी भी उद्धार नहीं दे सकता। Saw jait ki briew kiba U Blei um lah ban pynim. और चार चरित्र के लोग जिसे परमेश्वर कभी भी उद्धार नहीं दे सकता। Ki jait briew kiba nyngkong kiba U Blei um lah ban pynim. पहले चरित्र के लोग जिसे परमेश्वर कभी उद्धार नहीं दे सकता। Ki dei ki briew ki bym ngeit bad ki bym phla. और वो है जो विश्वास नहीं करते और अंगीकार नहीं करते। Ki briew ki bym treh ban ngeit lane phla shaphang ka jingïap bad ka jingmihpat ka jong U Jisu Khrist, kin ym lah ban ïoh ïa ka jingpynim. वे लोग जो विश्वास नहीं करते और ना ही वो अंगीकार करते हैं प्रभु यीशु मसीह के मरने और आक्रमण की, वैसे लोग कभी उद्धार नहीं प्राप्त करेंगे। Haduh kat kane ka khyllipmat don shibun ki briew ki bym treh ban ngeit ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. क्योंकि इस समय तक भी ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो परमेश्वर की सच्चाई को विश्वास नहीं करते। Don ruh ki bym ngeit ba don U Blei. कुछ ऐसे भी लोग हैं जो विश्वास नहीं करते कि परमेश्वर है। Ka Baibl ka ong ha ka Salm kaba 14 ka dkhot kaba nyngkong, uba bieit u ong bym don U Blei. और यहाँ परमेश्वर का वचन जो है भजन संहिता में कहता है कि केवल वो मूर्ख है जो कहता है अपने हृदय में कि परमेश्वर नहीं है। Kynmaw ka jingngeit ka dei ka jingjied ka jong nga bad jong phi. याद रखिए कि विश्वास एक चुनाव है मेरा और आपका। U Blei un ym lah ban pynbor ïa ka jingjied jong nga bad jong phi. परमेश्वर कभी भी हमारे साथ जबरदस्ती नहीं करेगा हमारे चुनाव में। Ka Baibl ka ong U Blei u ïeit katta katta ïa ka pyrthei katba u la aiti noh ïa u Khun ba la kha marwei. और बाइबल जो है हमसे ये कहती है कि परमेश्वर ने इस जगत से इतना प्रेम किया कि उसने अपना इकलौता पुत्र दे दिया। Hynrei ka ong ruh uei uei uba ngeit ha u un ym jot shuh hynrei un ïoh ïa ka jingim ba bymjukut. लेकिन वो ये भी कहता है कि जो कोई भी उस पर विश्वास करे वो नाश न हो, लेकिन अनंत काल का जीवन प्राप्त करे। Kaba mut ka long kaba lah ban ym ngeit, ban ym pdiang lane phla ïa kaei kaba U Jisu Khrist u la leh. यानी कि हो सकता है और कर सकते हैं कि हम विश्वास न करें और अंगीकार भी न करें कि जो प्रभु यीशु मसीह ने किया। U briew un ym lah ban ïoh ïa ka jingpynim lymda u jied ban ngeit bad ban phla ïa ka jingshisha ka ktien ka jong U Blei. मनुष्य जो है कभी भी जो है उद्धार नहीं पा सकता अगर वो परमेश्वर के जीवित वचन को पूरी तरह से विश्वास न करे। Balei ba nga buh ïa ka jingngeit bad ka jingphla ha kajuh ka jaka? क्यों मैंने जो है विश्वास और अंगीकार दोनों को एक ही स्थान पर रखा? Namar ka jingngeit ba kan treikam donkam ban phla. क्योंकि विश्वास को जो है कार्य में लाना जरूरी है, हम अंगीकार करें। Ka Baibl ka ong ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong ba 10 ka dkhot kaba 9 bad kaba 10. क्योंकि परमेश्वर का वचन जो है रोमी पत्री 10 अध्याय का 9 और 10 पद कहता है। Ka Baibl ka kren ba uno uno uba ngeit ha ka dohnud bad uba phla da ka shyntur ba U Jisu Khrist u long U Trai, un ïoh ïa ka jingpynim. क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है कि केवल वही लोग जो पूरे हृदय से जो है विश्वास करते हैं कि यीशु मसीह प्रभु है और अंगीकार करता है, उसका उद्धार होगा। Dei na kata ka daw ngi donkam ban ngeit bad ha kajuh ka por ban phla ïa kaei kaba ngi ngeit ha ka dohnud. और इसी कारण जरूरी है कि हम विश्वास करें और अंगीकार करें कि हम अपने हृदय में क्या विश्वास करते हैं। Ngi donkam ban ngeit bad ban phla. जरूरी है कि हम अंगीकार करें, उसके बाद में हम विश्वास करें। Ba U Jisu Khrist u la ïap bad u la mihpat na ka bynta ki pop bad ki ryngkang ka jong nga bad jong phi. कि प्रभु यीशु मसीह जो है हमारे पापों के लिए मरा और फिर वो जी उठा। Lada kumno kumno phim pat shym la phla ïa kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong. अगर कैसा भी हो, अगर आपने अभी तक अंगीकार नहीं किया कि परमेश्वर का वचन क्या कहता है, Lada phi kwah ïa ka jingpynim phi donkam ban ngeit bad ban phla ïa kaei kaba U Jisu Khrist u la pyndep halor jong ka diengphna. अगर आप उद्धार पाना चाहते हैं तो जरूरी है कि आप विश्वास करें और अंगीकार करें कि यीशु ने क्या पूरा किया क्रूस के ऊपर। Ki jait briew kiba ar kiba U Blei um lah ban pynim. और दूसरे तरह के लोग जिसे परमेश्वर कभी उद्धार नहीं कर सकता। Ki dei kita ki briew kiba sngew hok ha la ka jong ka hok jong ki. और वे लोग जो कि समझते हैं कि वो धार्मिकता में जी रहे हैं अपने ही तरह। Ka Baibl ka ïathuh shaphang ka pharshi kaba U Jisu Khrist u ai shaphang u briew uba shaniah ha la ka jong ka hok. और यहाँ पर प्रभु यीशु मसीह एक दृष्टांत देता है उस व्यक्ति के बारे में जो सोचता है कि वो बहुत ही धार्मिक है। Ha ka Gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 18 ka dkhot kaba 9. और वो है लूका का शुभ समाचार 18 अध्याय का 19 पद। La don arngut ki briew kiba leit sha ka temple. और दो ऐसे लोग हैं जो मंदिर जाते हैं। Uwei u dei u riewniam lane nga lah ban ong u Pharisi, uwei pat u dei u nongkhrong. और एक है वो जो फरीसी और दूसरा है एक भिखारी। Une u riewniam u long uta uba shaniah ha la ka jong ka hok, ha la ka jong ka jinglah. यहाँ पर जो है वो व्यक्ति जो अपने आप को धार्मिकता सोचता है, वो अपने आप पर विश्वास करता है। Katba une u nongkhrong khajna pat de u wan ryngkat bad ka jingsngewthuh ha lade ba u long u nongpop. और ये दूसरा जो खजाना लेने वाला, वो आता है परमेश्वर के सामने ये सोचकर कि वो एक पापी है। Ka Baibl ka ong haba une u riewniam u ïohi ïa une u nongkhrong khajna ba u wan sha ka temple. और यहाँ पर जो है बाइबल बताती है कि ये धार्मिक इंसान जो है, ये देखा कि वो खजाना उठाने वाले जब वो आता है मंदिर पर। Bad u la sdang ban duwai ïa kane ka jingduwai kaba jam haduh katta katta. और यहाँ पर उसने एक प्रार्थना की, वो प्रार्थना बहुत ऊंची आवाज में की। U la ong ïa ki ktien, A U Blei, nga nguh ïa me ba ngam long kum kiwei ki briew kiba shim da ka bor, ki bym hok, kiba klim, lane kum une u nongkhrong ruh. और उसने ये कहा कि हे परमेश्वर, मैं तुझे धन्यवाद देता हूँ कि मैं उन लोगों की तरह नहीं हूँ जो दूसरों से छीन लेता हूँ, या फिर वो उस व्यक्ति की तरह नहीं हूँ जो ये जो कि खजाना लेता है। Nga shah jingit arsien shi taïew, nga ai kaba shiphew na kiei kiei baroh kiba nga don. मैं उपवास रखता हूँ हफ्ते में दो बार और मैं देता हूँ जो कुछ मेरे पास है। Bad ka Baibl ka ong ba une u nongkhrong haba u wan pat sha U Blei, u ïapher na une u riewniam. और यहाँ पर बाइबल बताती है कि ये इंसान जो चुंगी लेता है, वो परमेश्वर के सामने आया, तो वो अलग तरीके से आया। Namar une u nongkhrong khajna haba u wan sha ka temple u la wan u khlem nud wat ban khmied ki khmat sha bneng. ये चुंगी लेने वाला जब परमेश्वर के सामने आता है, वो अपनी सर को भी परमेश्वर के सामने नहीं उठाता। Hynrei u la ïai thap ïa la ka shadem, u da ong, A U Blei, to isynei ïa nga uba pop. और वो अपनी छाती पर मार मार कर वो कहने लगा, हे प्रभु, मुझ पे दया कर, मैं एक पापी हूँ। Ka Baibl ka ong napdeng jong kine ki arngut ka don artylli ka jingmih. और यहाँ बाइबल बताती है कि इन दो लोगों के बीच में से दो चीजें निकली। Kata ka long na ka bynta jong u riewniam U Blei um shym la treh ban pynksan ïa u. और यहाँ पर वो धार्मिक व्यक्ति, परमेश्वर ने उसकी बढ़ोतरी नहीं की। Katba na ka bynta jong une u nongkhrong khajna U Blei u la pynksan bad u la pynim ïa u. और ये दूसरा चुंगी लेने वाले को परमेश्वर ने बढ़ोतरी दी और उसका उद्धार भी किया। Hangne ngi ïoh ïa kawei ka jinghikai. यहाँ पर हमें एक शिक्षा प्राप्त होती है। Ba ngin ym lah ban ïoh ïa ka jingpynim da la ka jong ka hok. कि हम परमेश्वर के उद्धार को अपनी धार्मिकता के द्वारा नहीं पा सकते। Phi lah ban long ki Khristan lane la kha ïa phi ha ka longïing Khristan. हो सकता है आप ईसाई हैं या आपको ईसाई घराने में जन्म दिया गया। Hynrei ka jinglong Khristan ka jong phi kan ym lah ban pynim ïa phi. लेकिन आपका ईसाई होना आपका उद्धार नहीं कर सकता। Namar ka jinglong Khristan lehse ngi lah ban ong ka dei tang ka niam ka rukom, kan ym lah ïa ka ban pynim ïa ka mynsiem ka jong ngi. क्योंकि ईसाई होना जो है वो केवल एक धर्म है और वो हमारी आत्मा का उद्धार नहीं कर सकता। Kynmaw ba U Jisu Khrist um shym la wan ïa ka ban wanrah ïa ka niam, hynrei u la wan ïa ka ban wanrah ïa ka jingïadei kaba im bad U Blei. क्योंकि याद रखिए, प्रभु यीशु मसीह जो है वो धर्म को नहीं, लेकिन वो आया हमारा रिश्ता परमेश्वर के साथ बढ़ाने के लिए। Bad kumjuh ruh ka Baibl ka ong ba ki hok ki jong ngi ruh ki long kum ki jaiñjot ha khmat jong U Blei. और बाइबल ये भी बताती है कि हमारे भले काम जो है परमेश्वर के सामने एक फटे कपड़े की तरह है। Katkum u Isaïah ka lynnong kaba 64 ka dkhot kaba 6. हम देखते हैं यशायाह के पुस्तक में ये लिखा गया है। Kane kam mut satia ba U Blei um sngewtynnat ïa ka hok. यानी कि ये नहीं कि परमेश्वर को धार्मिकता पसंद नहीं है। Hynrei na ka bynta ka jingpynim U Blei u dawa ïa ka hok kaba kum ka jong u hi. लेकिन उद्धार के लिए परमेश्वर जो है हमसे उसी की तरह की धार्मिकता प्राप्त करना चाहता है। Na ka bynta ka jingim ba bymjukut U Blei u dawa ïa ka jingjanai kaba 100 na kaba 100. क्योंकि उद्धार के लिए परमेश्वर हमसे चाहता है कि वो स्थिरता हम में 100 में से 100 हो। Dei na kata ka daw u ong ha ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 5 ka dkhot kaba 20, ba lada ka hok ka jong ngi kam tam ïa ki riewniam, ki nongthoh lane ki Pharisi, ngin ym lah ban rung sha ka hima ki bneng. और इसी कारण उसने जो है अपने वचन में ये भी कहा कि अगर हमारे धार्मिकता जो है उन सारे फरीसियों की तरह, अगर उन लोगों की तरह आगे ना बढ़े, उनसे आगे ना हो, तो फिर हम स्वर्गीय राज्य में नहीं जा पाएंगे। Katkum ka ktien ka jong U Blei ka ong ba baroh ngi la leh pop bad ngim shym la kot sha ka jingjanai. क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है कि हम सभी ने पाप किए और हम में से कोई नहीं है जो उस स्थिरता में चल सके। Kumno ban ïoh ïa ka jingpynim? किस तरह से हम उद्धार को प्राप्त कर सकते हैं? Ngi donkam tang ban pdiang ïa ka jingai kaba khraw kaba U Blei u ai ïa nga bad ïa phi halor jong ka diengphna. जरूरी है कि हम जो है परमेश्वर के उस उद्धार को अपने जीवन में अपनाएं जो उसने क्रूस के ऊपर हमारे लिए दिया है। Kaei kaba U Jisu Khrist u ai ïa nga bad ïa phi ka dei ka hok ka jong u bad ka jingbymhok ka jong nga bad jong phi baroh u la shim ha lade halor jong ka diengphna. जो कुछ भी प्रभु यीशु मसीह ने हमें दिया है वो है अपनी धार्मिकता हमें दी है और हमारी अधार्मिकता को उसने अपने ऊपर क्रूस के ऊपर लिया है। Kata ka dei kaei kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong katkum 2 Korinth ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 21. और यहाँ पर परमेश्वर का वचन जो है दूसरा कोरिन्थी 5 अध्याय में ये कहता है। Ka Baibl ka ong namar uta u bym shym la tip ïa ka pop, u la pynlong ka pop na ka bynta jong ngi, khnang ba yn pynlong ïa ngi ka hok U Blei ha u. और वचन ये कहता है कि वो जिसे पाप के बारे में कुछ पता नहीं था, वो हमारे लिए पापी बना, ताकि हमें जो है उसकी धार्मिकता मिल सके। U bym shym la tip ïa ka pop kaba mut u bym shym la don ïa kano kano ka pop ha u. यानी कि वो जिसे पाप के बारे में पता नहीं था, उसमें कोई भी पाप नहीं था। U Jisu Khrist dei tang ma u uba ïaid ïa kane ka sla pyrthei, uba janai, uba khlem jingduna. क्योंकि प्रभु यीशु मसीह केवल वही एक व्यक्ति है जो इस धरती पर चला, जो पूरी तरह से स्थिरता था, उसमें कोई कमी नहीं थी। Bad haba u shah ïap halor jong ka diengphna, u shim noh ïa ka jingbymhok jong nga bad jong phi. और जब वो क्रूस के ऊपर चढ़ा, उसने हमारी और आपकी सारी अधार्मिकता को ले लिया। Bad haba ngi pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei, U Blei u pynkup ha nga bad ïa phi ïa ka hok ka jong U Jisu Khrist. और जब हम और आप उस पर सौंपते हैं, तो फिर वो हमें जो है प्रभु यीशु मसीह जो है अपनी धार्मिकता हमारे ऊपर देता है। Kaei kaba ngi donkam ban leh ka long ngi donkam ban leh kumba une u nongkhrong khajna u la leh. और जो हमें करना चाहिए वो ये है कि हम वो करें जो कि इस चुंगी लेने वाले ने किया। Kata ka long u la pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. यानी कि उसने अपने आप को जो है परमेश्वर के सामने नम्र किया। La pynim ïa u ym dei na ka daw ki kam kiba sniew kiba u leh. और उसका जो उद्धार इसीलिए नहीं हुआ क्योंकि उन बुरे कामों के लिए जो उसने किया। Hynrei la pynim ïa u namar ba u la pynrit ïa lade, u la wan ha khmat jong U Blei kumba u long. और वो उद्धार इसलिए पाता है क्योंकि वो परमेश्वर के सामने वैसे आया जिस तरह से वो है। Te ngi khot ïa phi ba phin pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. और उसी तरह से हम बुलाते हैं कि आप अपने आप को परमेश्वर के सामने नम्र करें। Namar dei tang ka jingsngewrit kaba U Blei u lah ïa ka ban ai ïa ka jingaiei ban pynim. क्योंकि केवल वो नम्रता है कि परमेश्वर बना सकता है कि हम उद्धार पाएं। Ki jait briew kiba lai kiba U Blei um lah ban pynim. और तीसरे तरह के लोग जिसे परमेश्वर कभी उद्धार नहीं दे सकता। Ki dei ki briew kiba pynsngewsih ïa U Mynsiem Bakhuid. और वो है वो लोग जो पवित्र आत्मा को दुखी करते हैं। Katkum u Mathaios ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 31. और मत्ती शुभ समाचार के 12 अध्याय में ये लिखा है। Ka Baibl ka ong ka pop baroh kaba u briew u leh u lah ban map, hynrei ïa kata ka jingkren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid yn ym map shuh. परमेश्वर का वचन कहता है कि वो सारे पाप जो मनुष्य करता है उसकी क्षमा है, लेकिन अगर उसे किसी ने पवित्र आत्मा के खिलाफ कुछ कहा, उसमें क्षमा नहीं है। Ka mut aïu ban kren beiñ ïa U Mynsiem Bakhuid? क्या अर्थ होता है अगर हम कहें कि पवित्र आत्मा के खिलाफ कुछ कहना? Kawei na ka jingkren beiñ ka jong ki briew ïa U Mynsiem Bakhuid ka dei haba ki ïaleh pyrshah ïa ka kam ka jong u. और सबसे पहला जो है, हम पवित्र आत्मा के खिलाफ खड़े होते हैं, यानी कि हम उसके कार्य के खिलाफ खड़े होते हैं। Kawei na ka kam ka jong U Mynsiem Bakhuid ka long ban pynkynduh ïa ka pop bad ïa ka hok. एक कार्य है जो पवित्र आत्मा करता है और वो है लोगों के हृदय को छूकर उसे पाप और सच्चाई के बारे में दिखाता है। Katkum u Ïoannis ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 8. यूहन्ना 16 अध्याय के 8 पद के अनुसार। Kane ka dei ka kam ka jong u Mynsiem Bakhuid. ये है पवित्र आत्मा का कार्य। Ban pynkynduh ïa nga bad ïa phi shaphang ka pop. ताकि वो हमारे हृदय को छुए पाप के बारे में। Hynrei haba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u pynkynduh ïa ngi. लेकिन जब परमेश्वर की पवित्र आत्मा हमें छूता है, Lada ha kata ka por ka jingpynkynduh ka jong u Mynsiem Bakhuid ngi ïaleh pyrshah. लेकिन उस समय पर जब पवित्र आत्मा छूता है और हम उसके खिलाफ जाते हैं, Kata keiñ nga lah ban ong ka dei ka jingkren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. ये है जो कि पवित्र आत्मा के खिलाफ कहना। U Jisu Khrist u ong un ym lah ban ïoh ïa ka jingpynim lait tang lada u la kha ïa u na u Mynsiem bad na ka um. और क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है कि वो व्यक्ति कभी भी उद्धार नहीं पाएगा अगर उसका जन्म जो है पानी से ना हुआ हो। Katkum u Ïoannis ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 5. और वो है यूहन्ना शुभ समाचार 3 अध्याय का 5 पद। Sngap ngan pule kumba ka long, ka ong kumne. U Jisu u la ïathuh, shisha shisha nga ong ïa me, lym da kha ïa u briew na ka um bad na u Mynsiem, um lah ban leit hapoh ka hima U Blei. और यहाँ यीशु ने उत्तर दिया, मैं तुझसे सच सच कहता हूँ, जब तक कोई मनुष्य जल और आत्मा से न जन्मे तो वो परमेश्वर के राज्य में प्रवेश नहीं कर सकता है। Ka kyntien Mynsiem hangne ka kren shaphang ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid. आत्मा यहाँ पर अर्थ होता है यानी कि आत्मा का कार्य। Ha Ki Kam ki Apostol ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 37 bad 38. हम देखते हैं प्रेरितों के काम 7 अध्याय में। Bible ka kren shaphang ka jingpynkynduh ka jong u Mynsiem Bakhuid haba u Petros u ïalap ïa ka gospel. Bible ये बताती है कि किस तरह से जो है पवित्र आत्मा ने लोगों को छुआ जब पतरस प्रचार कर रहा था। Bad kumba 3000 ngut ki briew ki pdiang bad ki aiti ïa ka jingim ka jong ki sha u Jisu Khrist. जहाँ पर कि 3000 लोगों ने प्रभु यीशु मसीह को अपने जीवन में अपनाया और अपने आप को परमेश्वर में सौंपा। Kam dei tang ka jingïalap ka jong u Petros, ka dei ka jingpynkynduh bad ka jingtrei bor bha ka jong u Mynsiem Bakhuid. यहाँ पर हम देखते हैं कि केवल पतरस का ही प्रचार नहीं, लेकिन यहाँ पर पवित्र आत्मा में उसके हृदय को छुआ। Hynrei don shibun ki briew haba u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u la pynkynduh ïa ki, u la ktah ïa ki, ki pyneh ïa la ka jong ka dohnud. लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग भी हैं जो कि जब पवित्र आत्मा उन्हें छूता है तो वो अपने हृदय को सख्त करके रखते हैं। Lada phi pyneh ïa ka jingpynkynduh ka jong u Mynsiem Bakhuid, lada u Mynsiem Bakhuid um pynkynduh shuh ïa phi, un ym don da uwei pat ban pynkynduh ïa phi. अगर आप जो है पवित्र आत्मा के छुए को अगर नकारते हैं तो फिर ऐसा कोई भी नहीं है जो आपको छू सके। Lada phin ym lah ban ïoh ïa ka bor jong ka jingkha pat lymda da don ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid, kaba mut ngi donkam ïa ka jingpynkynduh ka jong u Mynsiem Bakhuid. क्योंकि हम जो है परमेश्वर के अगर दूसरे जन्म के बारे में या फिर हम दूसरा जन्म नहीं पा सकते अगर पवित्र आत्मा हमारे हृदय को न छुए। Ngam tip kane ka khubor ka dei na ka bynta jong no. मुझे पता नहीं कि ये वचन किसके लिए है। Lehse don na pdeng jong phi phi la ïohsngew ïa ka jingpynkynduh ka jong u Mynsiem Bakhuid haba phi ïohsngew ïa ka jingïalap. और हो सकता है आपके बीच में कि पवित्र आत्मा ने आपको छुआ, आपके हृदय को छुआ जब आपने प्रचार सुना। Hynrei phi la pyrshang ban ïaleh pyrshah ïa ka jingpynkynduh. लेकिन आपने हमेशा कोशिश की कि आप जो है उसके खिलाफ कार्य करें। Kynmaw ba u Mynsiem jong U Blei un ym ïaleh junom bad ka mon jong phi. याद रखिए, परमेश्वर की आत्मा जीवन भर मनुष्य की आत्मा के साथ नहीं बनी रहेगी। Te dei na kata ka daw lada phi sngew ba u Mynsiem jong U Blei u pynkynduh ïa ka pop ka jong phi, kata ka dei ka khyllipmat ba phi hap ban phai, ban aiti ïa la ka jong ka jingim, ban pynbeit ïa la ka jong ka jingim ha khmat jong U Blei. और इसी कारण अगर आपको लगता है कि परमेश्वर की आत्मा ने आपको छुआ, तो जरूरी है कि आप अपने पापों की क्षमा मांगे और अपने आप को परमेश्वर में दे। Lada ngi ïaleh pyrshah ïa ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid, क्योंकि अगर हम पवित्र आत्मा के कार्य के खिलाफ जाते हैं, ka long thik kumba ngi kren beiñ ïa ka kam bad ka jingtrei ka jong u. ये उसी तरह है कि हम परमेश्वर के आत्मा की निंदा करते हैं, उसके कार्य की निंदा करते हैं। Bad ka Bible ka kren shai kdar ba kan ym don shuh ka jingmap ïa kita kiba kren beiñ ïa u Mynsiem Bakhuid. और बाइबल ये पूरी तरह से बताती है कि उन लोगों को कभी भी क्षमा नहीं मिलेगा जो पवित्र आत्मा के खिलाफ कुड़कुड़ाते हैं। Namar khlem u Mynsiem Bakhuid un ym lah ban pynkynduh ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. क्योंकि पवित्र आत्मा के बिना जो है हमारे जीवन को कोई और नहीं छू सकता। Ki jait briew kiba saw bad kiba khatduh kiba U Blei un ym lah ban pynim. और चौथे ऐसे लोग जो कि परमेश्वर कभी भी उनका उद्धार नहीं कर सकता। Ki dei ki briew kiba la ïap. वे लोग जो मर गए हैं। Ki briew kiba la ïap ki bym pat shym la pdiang ïa U Trai katba ki dang im, kin ym lah shuh ban ïoh ïa ka jingpynim. और वे लोग जो मर गए हैं और वे लोग कभी भी परमेश्वर के उद्धार को प्राप्त नहीं कर पाएंगे। Ka jingpdiang ban aiti ka jingim sha U Jisu Khrist ka dei ha ka por ba ngi dang ring ban pynhiar mynsiem ha kane ka doh. हम प्रभु यीशु मसीह को अपना सकते हैं, उसे अपना जीवन सौंप सकते हैं, तब तक जब तक हम शरीर में जीवित हैं। Phin ym shem ha ka Baibl ba ka kren ïa ka jingpynim hadien jong ka jingïap. आप कहीं भी बाइबल पर नहीं पाएंगे कि उद्धार है मौत के बाद। Ka sngi jong ka jingpynim ka dei mynta na ka bynta jong nga bad jong phi. उद्धार का जो जीवन, उद्धार का जो दिन, वो आज है मेरे और आपके लिए। U Jisu Khrist u ïathuh ïa ka jingjia shaphang u riewspah bad u Lazarus. धनवान व्यक्ति और लाजरस के बारे में। Kynmaw ba kane ka jingïathuh kam dei ka pharshi. याद रखिए कि ये जो बताया गया, ये एक दृष्टांत नहीं है। Kumno ngi tip ba kam dei ka pharshi? किस तरह हमें पता है कि वो दृष्टांत नहीं है? Kaba nyngkong, ym shym la ong ba ka dei ka pharshi. क्योंकि सबसे पहले बताया नहीं कि वो एक दृष्टांत है। Kaba ar, U Jisu Khrist um ju ñiew kyrteng lane ai kyrteng haba u ïathuh ïa ka pharshi. दूसरा, यीशु जब दृष्टांत देता है, कभी भी वो किसी का नाम नहीं लेता। Hynrei ha kaba ïadei bad kane ka jingïathuh, U Jisu Khrist u ai ka kyrteng jong une u briew uba duk, uba kyrteng u Lazarus. लेकिन यहाँ पर इस उदाहरण में यीशु ने इस गरीब इंसान का नाम दिया लाजरस। Ka Baibl ka ong ba une u riewspah u im pahuh pahai bad u leh sngewbha ha kane ka pyrthei, katba u Lazarus pat u long u briew uba duk, uba jynjar bad uba kordit ha kane ka pyrthei. और यहाँ बाइबल बताती है कि संसार में जो है धनवान व्यक्ति जो है, वो अपना जीवन अपनी मनमर्जी से बहुत ही धनवान, पैसे उड़ाते हुए जी रहा था, लेकिन दूसरी तरफ लाजरस एक गरीब व्यक्ति था। Ka ktien ka jong U Blei ka ong ka poi ka por ba une u riewspah u la ïap noh bad une u Lazarus ruh u la ïap noh. लेकिन एक समय आया जहाँ पर कि ये धनवान व्यक्ति भी मर गया और लाजरस भी मर गया। Hynrei kaba kut jong ki ka long kim shym la don shuh ha kajuh ka jaka. लेकिन अंत में जो है, हम देखते हैं ये दोनों व्यक्ति एक स्थान पर नहीं पहुंचे। Une u riewspah u don ha ka dujok ding bad une u Lazarus pat u don ha ka shadem ka jong u Abraham. हम यहाँ पर देखते हैं कि ये धनवान व्यक्ति जो है, वो नरक पर है और ये लाजरस जो है, वो इब्राहिम के छाती पर है। Kane ka shadem u Abraham ka ïeng na ka bynta ka jaka, na ka bynta ka jingim ba bymjukut. और यहाँ पर इब्राहिम का छाती जो है, उस समय पर खड़ा होता है उस अनंत काल के जीवन के लिए। Bad ka Baibl ka ong ba une u riewspah u la kang sha U Blei bad u la pan ïa ka jingisynei. और यहाँ पर बाइबल बताती है कि ये धनवान व्यक्ति परमेश्वर की तरफ पुकार कर कहने लगा और परमेश्वर की दया मांगने लगा। Hynrei ka Baibl ka ong ba um shym la ïoh ïa ka jingisynei. लेकिन बाइबल बताती है कि तब उसे कोई भी दया प्राप्त नहीं हुई। Bad u la ong ruh ïa kaba un phah ïa u Lazarus ban leit ban ïalap sha ki bahaïing bahasem ki jong u kiba dang im ha kane ka pyrthei. और उसने ये भी कहा कि लाजरस को परमेश्वर भेजे ताकि वो जाए, उन जीवित लोगों के बीच में जाकर प्रचार करे, उसके घर परिवार के लोगों के बीच में। Balei? क्यों? Namar ka jingpynim ka dei mynta. क्योंकि उद्धार आज है। Lada phi kwah ïa ka jingim ba bymjukut, phin ym lah ïa ka ban ïoh ïa ka jingpynim lada phim pdiang ïa u mynta katba phi dang im. क्योंकि अगर आप उद्धार चाहते हैं तो आप जो है उद्धार को तब नहीं पाएंगे जब आप मर जाते हैं, लेकिन आज जो आप जीवित हैं। Kam pher phi don ha ka minit kaba khatduh ba phin khlad noh. कोई फर्क नहीं पड़ता अगर आप अपने जीवन के अंतिम समय पर मरने से पहले। Kum une u dakaid ba don halor jong ka diengphna kaba la sahnarphna lem bad u Jisu Khrist. उस दुष्ट व्यक्ति की तरह जो क्रूस में चढ़ा हुआ था यीशु के साथ, जो क्रूस पर मरने वाला था। Ki don arngut kiba la sahnarphna lem bad u Jisu Khrist. दो ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें क्रूस पे चढ़ाया गया यीशु के सामने। Uwei u la kren beiñ bad um shym la pdiang, um shym la ngeit ha u Jisu. एक जो है वो यीशु की निंदा करने लगा, उसने विश्वास नहीं किया, उसने यीशु को नहीं अपनाया। Katba uwei pat u la khot ïa u Jisu bad u la pan ïa ka jingisynei na u. और दूसरा व्यक्ति है जिसने यीशु को पुकारा और यीशु से कहा कि वो उस पर दया करे। U Jisu Khrist u ong ïa kane ka ktien ha u Lukas ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 43. और यीशु मसीह ने तब उसे ये कहा, लूका के शुभ समाचार 23 अध्याय में। Shisha shisha nga ong ïa me, ha kane ka sngi men long lem ryngkat bad nga ha paradise. उसे कहा कि सच सच मैं तुमसे ये कहता हूँ कि तू मेरे साथ रहेगा स्वर्ग पर। Dei na kata ka daw lada phi kwah ïa ka jingpynim ka dei mynta katba phi dang ring ban pynhiar mynsiem. इसी कारण अगर आप उद्धार चाहते हैं तो वो उद्धार आपके लिए आज है, जब तक कि आप सांसें ले रहे हैं। Ki briew kiba la ïap bad ki bym pat shym la pdiang ïa u Trai katba ki dang im, U Blei un ym lah ban pynim shuh ïa ki. और वे लोग जो मर गए हैं, जिन्होंने यीशु मसीह को जीते जी नहीं अपनाया, परमेश्वर कभी भी उसका उद्धार नहीं कर पाएगा। Shuwa ïa kaba ngan pynkut nga kwah ban pynkynmaw sa shisien ïa kine ki saw jait ki briew ki bym lah ban ïoh ïa ka jingpynim. और अंत करने से पहले हम फिर से याद दिलाना चाहेंगे इन चार ऐसे लोगों के बारे में जो कभी परमेश्वर के उद्धार को नहीं प्राप्त कर पाएंगे। Ki jait briew kiba nyngkong ki dei kita ki briew ki bym treh ban ngeit bad phla ba u Jisu Khrist u la ïap halor ka diengphna namar ki pop jong ki. पहले लोग वो ये है कि जो विश्वास नहीं करते और ना ही अंगीकार करते हैं कि यीशु उनके लिए क्रूस के ऊपर मरा। Ki jait briew kiba ar kiba U Blei um lah ban pynim ki dei kita ki briew kiba shaniah ha la ka jong ka hok, ha la ka jong ka jinglah. और दूसरे लोग जिसे परमेश्वर उद्धार नहीं कर सकता, जो खुद पर भरोसा रखते हैं, खुद की करनी पर भरोसा रखते हैं। Ki bym treh ban pynrit ban pyndem ha ka jingisynei ka jong U Blei. जो तैयार नहीं होते कि परमेश्वर की दया पर परमेश्वर के सामने झुके। Ki jait briew kiba lai kiba U Blei um lah ban pynim ki dei ki briew kiba kren beiñ ïa ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. तीसरे लोग जो कि कभी उद्धार नहीं पाएंगे वो है जो पवित्र आत्मा के कार्य के बारे में निंदा करते हैं। Haba U Mynsiem jong U Blei u pynkynduh ïa ka pop ka jong ki, ki pyneh rang ïa ka dohnud jong ki. जब परमेश्वर की आत्मा उन्हें छूती है, वो अपने हृदय को सख्त करके बैठे रहते हैं। Ïa kum kine ki jait briew U Blei un ym lah ban pynim. ऐसे लोगों को परमेश्वर कभी उद्धार नहीं करेगा। Bad ki jait briew kiba saw kiba U Blei um lah shuh ban pynim ki dei ki briew kiba kyntait ïa U Jisu katba ki dang im, hadien ba ki la ïap, kan ym don shuh ka lad ban ïoh ïa ka jingpynim. और चौथे ऐसे व्यक्ति जो कि परमेश्वर उनका उद्धार नहीं कर सकता, वे लोग हैं जो जीते जी परमेश्वर को अपनाते नहीं, मरने के बाद वो कभी भी उद्धार नहीं पाएंगे। Dei na kata ka daw ha kane ka janmiet lada phi sngew ha lade phi don ha kiwei na ki jait kiba kum kine kiba nga la ñiew kyrteng. और इसी कारण अगर आज की शाम आपको लगता है कि इन चारों में से चरित्र में से आप कहीं ना कहीं होते हैं। Lada phi sngew ba kane ka khubor ka long na ka bynta jong phi. अगर आपको लगता है कि ये वचन आपके लिए है। Nga ngeit skhem dei U Mynsiem Bakhuid jong U Blei uba ïalam ïa phi ba phin ïohsngew ïa kane ka khubor. और मुझे पूरी तरह विश्वास है कि परमेश्वर की आत्मा है जो आपको लेकर जाता है कि आप इस वचन को इस समय पर सुनते हैं। Katba phi dang ïoh ïa ka por bad ïa ka lad ba phin phai sha U Blei, phai ha kane ka khyllipmat kaba mynta. जब तक आपको मौका मिलता है कि आप परमेश्वर की तरफ मुड़े, आप मुड़े ऐसे समय पर। Kam don ka pop kaba U Blei um lah ban map. ऐसा कोई पाप नहीं कि परमेश्वर क्षमा न कर पाए। Ka Baibl ka ong la ki pop ki jong phi ki saw haiñ haiñ kin lieh pat kum ka ïor. Bible बताती है कि अगर आपके पाप कितने भी लाल क्यों ना हो, वो जो है सफेद हो जाएंगे। Kam pher phi sngew phi long kiba tlot bad kiba duna. कोई फर्क नहीं पड़ता अगर आप कमजोर हैं, अगर आप में कमी है। Kaei kaba U Blei u kwah na phi ka dei ka jingpynrit. क्या परमेश्वर आपसे चाहता है वो है कि आप नम्र करें। Wat nym ap ha kaba lashai. आप कल के लिए इंतजार ना करें। Ba phim tip kaei kaban jia lashai ka sngi. क्योंकि आपको पता नहीं कि कल क्या होगा। Ïohsngew shibun ka khubor shaphang ki briew ki bym ïoh shuh ïa ka lad ïa ka jingpynim namar ki buhteng. और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिन्हें कोई मौका नहीं मिलता क्योंकि वो कल के लिए रख देते हैं। Kynmaw U Blei u ïeit ïa phi. याद रखिए, परमेश्वर आपसे प्रेम करता है। Ka Baibl ka ong U Blei u ïeit ïa ka pyrthei baroh kawei. Bible बताती है कि परमेश्वर पूरी संसार से प्रेम करता है। Iwei ruh i mynsiem im shym la lait na ka jingïeit ka jong U Blei. एक भी आत्मा उसके प्रेम से छूटी नहीं है। Ki briew ki duh noh ïa ka jingpynim ym na ka daw ba U Blei um don ïa ka jingïeit ïa ki, hynrei na ka daw ba ki kyntait ïa ka jingïeit ka jong U Blei. लेकिन कई बार लोग जो है वो खो देते हैं उद्धार को, इसीलिए नहीं क्योंकि परमेश्वर उनसे प्रेम नहीं करता, लेकिन वो परमेश्वर को ठुकरा देते हैं। Kam pher phi long ki briew kiba riewspah lane kiba duk, kiba don kyrdan lane ki bym don kyrdan. कोई फर्क नहीं पड़ता, धनवान हो या गरीब, चाहे ओहदा हो या नहीं। Ka jingïap ka wan na ka bynta baroh. मौत हर किसी के दरवाजे पर आती है। Dei na kata ka daw nga pynshlur ïa phi ha kane ka khyllipmat. इसी कारण इस समय पर हम आपको कहेंगे, Ha kano kano ka jaka kaba phi don. कहीं पर भी आप क्यों ना हो, Aiti la ka jong ka jingim sha U Jisu Khrist uba la aiti lade na ka bynta jong phi. आप अपना जीवन प्रभु यीशु मसीह को दे, क्योंकि उसने अपना जीवन आपके लिए दिया। Ha kane ka por ngin ïa duwai ryngkat bad phi. इस समय पर हम आपके लिए प्रार्थना करेंगे। Phi sngew ba phi donkam ban ngeit ban phla ruh shaphang ki kam ka jong U Jisu Khrist, ngan ïalam ïa ka jingduwai na ka bynta jong phi. इस समय पर अगर आप चाहते हैं कि आप अंगीकार करें, इस समय पर हम आपको प्रार्थना में ले जाएंगे। Bud da dei na kane ka jingduwai, ong, Trai Jisu. और ये प्रार्थना हमारे पीछे कीजिए और कहिए, हे प्रभु यीशु, Nga wan ha khmat jong me. हम आपके सामने आते हैं। Kumba nga long. जिस तरह से हम हैं। To isynei ïa nga. मुझ पे दया कर। Nga ngeit naduh ka dohnud. मैं पूरे हृदय से विश्वास करता हूँ। Bad nga phla da ka shyntur. अपने मुंह से अंगीकार करता हूँ। Ba me la wan sha kane ka pyrthei. कि आप इस धरती पर आए। Me la ïap halor jong ka diengphna. आप क्रूस के ऊपर मरे। Bad me la mih pat na ka jingtep. और आप मुर्दों में से जी उठे। Ban pynim ïa ka mynsiem ka jong nga. मेरे जीवन का उद्धार करने के लिए। Nga pynrit ïa lade ha khmat jong me. हम अपने आप को आपके सामने नम्र करते हैं। Ai bor ïa ka jingtlot ka jingduna ka jong nga. मेरे हर घटी कमी को आप सामर्थ दें। Shon shap ïa nga da u Mynsiem Bakhuid jong me. पवित्र आत्मा के द्वारा मेरे अंदर में जो है आप अपना छाप दें। Ïalam ïa nga. और मुझे रास्ता दिखाएं। Man la ka sngi. हर रोज। Ba ngan tip kham bha shaphang jong me. ताकि हम आपके बारे में जान सकें। Ha ka kyrteng ka jong u Jisu. यीशु मसीह के नाम से। Amen. आमीन। U Blei un kyrkhu ïa phi. परमेश्वर आप प्रत्येक एक लोगों को आशीष दे। Amen.